ngi pediang sobhai phi shakani ka program Health Essentials kani ka program ka juan na shaphi ya ki jinge kren bat ki jing pentip shaphi halor ki phang ba pher ki be dei bat ka kot ka kya Kublai phi baro ngapdeng subhai phi shakani ka program ko jongi ka Health Essentials hakani ka po nginya pen halor ki jing trai kam bat ki jing mentoy jongki Health and Wellness Centers hakishnong jongi hakani ka por ngadon hakani ka shnong thenron hakani ka Health and Wellness Center bat nginya pen kumno kane ka Health and Wellness Center kala ai jing mentoy kham tam hakabadai ka jing ai jing sumar shakinong shong shnong hakani ka shnong Kashnong Tenron kajngai kumba 8 kilometer nakanong ba Shillong bat kahap hapo kamau kunro block jong ke East Khasi Hills District kidan kumba praspa tam e ki Longying bat saw hajar nrius ba khandai phubungut ki nongshong shnong yaki Ayushman Bharat Health and Wellness Centers la pelat hapo ka program jong ka Ayushman Bharat kumshi benta banang penyar yaki jat ajing sumbar ki ban ajing yada man kentiu kham kelum bat ka balong na kabenta baro na duki khulung khna shadu ki temen kisan ka National Health Policy jong snam ar jar khat nyo ka thumu ba kini ki center kin longkum ki thammei jong ka jing ai jing sumar hakari India kat kum kani ka scheme ka bala penmi na du ar jar khat phra ka Ayushman Bharat Health Wellness Centers ngi haban pe ki khat artli ki service ka main objective hi jong ka Health Wellness Center ka long ba na ministry kila ai kata ka emba kipat ba man ka 4 kilometer kin yo ya ka jing sumar ka bapura na du khlung hadu temben ha ka banga ya thu ipi kita ki 12 services te kumchu ru namar hari India jungi ki bon ki nongpang ki pelut bahaya ka pisa ha ka liang ka koi ka khya dena rata ka daw ki bo ingi shane namar haman ka 4 kilometer kipat ba kinyo e ka jing mantoy Katngat Ministry of Health and Family Welfare hakapasdang jong snam arjar khatn reo kalawan ra ya ka population based screening lane ka PBS program na kabenta ki jingpang bam ya bin ni ki non communicable diseases NCDs khnang ban lap klo ya ki jingpang ban yada bat pelan badru ban pen kre ya ki wei pat ki rukom ai jing sumar hakapor wakim pat upgrade ya kan sub center shaka Health Wellness Center ngi ai ki service tang rotli kita ki rotli ki dai kum ka care and pregnancy and childbirth ka bamut jing sumar na menta ki long kumi ban pen kha khlong ang ta da neonatal infant health ka bamut marsin khai khlong ni sumar ki na da ki long kum no ni sumar ang ta da ka dong ka childhood adolescent health ha ka ba kidang ke dang san ki khlong ni sumar ki ka bamut kum ki adolescent kum ngi IFA kini ki iron folic acid ki dawai snam ki khlong nang ta da ngi ai ki vitamin nang ta da ngi ai ro ki sanitary parts ha ka bai to adolescents ki bala dai ka age ba ban yo ya ka to ka sanitary parts ngi provide ki nang ta da ka basaw ka family planning family planning mentang na yo injection ro te insertion of IUCD ro ngi le ang ne ngi ai nang ta da management of communicable disease kum ka TB te lada dan Jepang TB dan Jepang malaria ki brio subu da ki lap da ki ngi hamban
inform notify sya ka district bakin le screening le detect to angta ka bahan rio ka dei ka management of common communicable disease ki jingpang ki ba kan rei kum jor ho bayong khle man swa ban minor elements kita handredly ha sub center ngi ki le mo ban ai pa ba te marsno ka solusi don sa handredly ngi khot iki combine lang begitu bare ngi khot iki 12 expanded packages ka ba nyo ka dei ka ta ka bangai thu ipi ka dei ka NCD non communicable disease ka bangi page bat ngi screen ngi kijingpang ki ba me bet kum ka sini BP anta ki kan sar lightly gitu nang ta de ngi page ru ya ka khmat bat iki score care of in ophthalmic and ENT service khmat score rendang itu ngila yo training ngi screen gitu ru nang ta de basic oral care ya ka sentor jungi ya sentor jung ban sumari sentor yo don ginu jingmong jung saw nang ta de ka elderly and palliative care ha ka bangi sumari ki itemen 100% nam seneng ngila khot iki ki elderly ni sumar lada dei hang nia sob sentolan lada bat kumjoro wat lada ngi hab ban lek sayeng joki sumar ki palliative care kumjo itu gi pangkan sa bangi thu ipi ya ban sumar ki nang ta de emergency medical service kata ka dei ka dambar khatwai kata emergency medical service kumbangi thu ipi don gi basa on basa mensaw ki ba dung prek ki wan hang ne ngi haban sumar ki ngi haban su wat lada ngi dei ban su wat lada steng mir yang ban le kata ngi khat emergency ba ka khaddo ya ka dei ka mental health basic screening in mental health ha ka ba ka jing sumar ka jing mo chung khat ngi sumar hang ngi pek ngi screen ada dei ba idon kam ngi khat iki specialist bakin wan lani ngi pha iki pa ba itu ki badan ya ketu ke jingpang syaki pila bani thu balai fiwan hang nim ta se nga wa chim da wa hen tas ngai ta wa lap kan nei ta yo chikalai fesi ken te ke ka jingpang ka ba phi gan simpang BP roka sini roba tap cha ha om to ba so don lo bak tha kan nei ma chin da wa nei man ta te la thâu menia don ya chal akhui phor stanat kan yang changa farat ro chikata thâu ya ka bor tang se pusan se phule se fuel menia thâu biang la don san pho ka bol anang ka bang ka chial aba dong chadang la bang lon to stanat ka le ka wa stanat ba chil sia kom le malap chana wan nei ang nang tai wa sim ta bune ta pyap ta ngapiap se hai hal ta bunai wasim ngala wasim mbem ta kacembem ta lek ta sembe bang jengem ta ngala sahai kamu ang nang irawan nai ngala bet long sahai kom ba batai nang irawai nang kum ta hai ngala thai mbem ta kum ta ngala kum ta bem kata lek kum ta ke sining khuk loy ka bipim khuk loy ngalong sahai ngasutna di bisinawan nai ta kentu hai ke parasnang tau cendawal tai ba sutenat ba nang hai ban syek ban en kentu bai prasnang sina ka theo ke para macam tau ngal timan kenai re te le cendawai lam tai o penga ka dipi ka sini ngam tan don sura kanai ka tha kanai don sura batasan kanai ka tan ngam tan don sura nga kentu bai kisnang ya ka jing sham jong phi ki e ka jingpang ka ba khamyo ba gi ni ki nong song snong ha ka ni ka snong kicempang ki bakam yo aha kane kesenong lamar pitte bi kangi senang kendang bakam biang kini kicur kicep kamduna kecempang lait na tang kane ke bayong khle ka bamalu mala katkum kecengkela kamariang katba nadu ba ngil form ye kane ke HWC yang ne ngila tes lut ye bar khot kites bun kilong keme lane ulong pa ha kane kesenong bun ki bayo ye kecempang NCD ke diabetes, high BP. Ha ka jingya anti ka chonga mentala lais nam sistem mengatration ya te ka common disease he ka yo angne ki dei ka gastritis mo wala ka taru kini ki pajba san ye namar ba ki klan mandi ko ki klan man bam maknaro ka klan ka ne ka leer ka ba ki sai ong bangi su ang tade mangi dap leer kum tam ta henrei wala ka taru ngi penbiang gi dawai nang ne ngi ai nang ne bat kau sakawai ki jingpang kedai ka sini sani ka sini ka klan ma nai ong ga BP le ka kham klan chu ka sini na mar wi breu sani sanong kendong bun ki rap yu phan ma
ki bam tang phan berkaja man kasni de hau phan la don carbohydrates la don lupa ka sini ha ka jar la don ka sini ki bam man kasni da kita bai te ka sini ka met chuki ka kio te man kasni nga batai ki da ki wan check up sini nga check iki ka kio ka to lada ka bp kam kio ka sini da kio ka sini nga batai ki ba ki dei ban penduna ki bon ki jhor ba ki thong ndai tang phan han rai bon ki pa ba hi ki bang pala du phan te ka sini ru ka kham kio te nga subatai ki te bon hi ki bangen ki penduna ya u sola u ba ki khat sini bun cha jeng sumar don kam te sini ru yo te melu ru yo te snam ru yo kat bidon kam yo lon ki Ayushman Bharat Health and Wellness Center ki trai kam kum ki jaka ai dawai da ka chingmi artat jong ki doktor ki badon ha ki PHC kane ka pen bakan don ka ching ai dawai klem jing thun knang bakan don ru ka ching bud I kendon bat ru ka ching pteng ya ka ching ai jing sumar kane ka pen sting ru ya ki nongpang da ka pa penjan ya ka ching ai ya ki dawai ha ki yeng jong ki te ki kam ki bangi dei ban le ka long ba ngi dei ban hakapor badang armet kumto te badang armet ngi lej ban register te ngi lej register pada yang tu ngi dal register pat ki la wan chane ban register ban ong ban wan check up no te la wan check up kumto pat man u banai ngi ya thu ba man la banai ki wan te nang ta dala kha pat dala pentip ki long kume te la litho pat ngi la shek ki khulung kum to la kabiang kabiat ti keme la hikai ba na do taf dang kha do nu brai don kam pan ai ba da ka buñ ngi la batai ba man la ka kan ta don kam pan ai buñ ni khulung lại na ka jing pet jing khmi ki long kme ki khulung ki kam mo phia pe ha ka snong kan te na dien ki long keme ba ki khulung ngi lej kum to ban lej ong ba ki de ban wan chane chapo ba la da ki ngau ba kam bet kam biang ki don kam ban wan shek chane chapo sop sentar te ba yu don ke bp don chini kum to te ban lej dung jieng ba don ki ba ki bom biang ka khon met kum to ngi lej ya tho ka ching pang ching stom dak mata ka yit khma ro ngi don kam ban le tho ban wan check up chane te ban long ki kam ki ba ngi kham buon te ngi lej ya tho rong jieng kum to ban lej ya slok na ka banta ki briu ki ba cham ching ki ba kum to ki ha ki long jieng ki long jieng ki ba kum to ban penjalan khuon na ka to ka family planning ru ngi don kam ban ai jing sneng ya ki dei ban wan ban pas ngu tho chung mot kan As far as health schemes are concerned, kibro kila bon kiba long as per our observation, kini ki constant awareness programs are being done. Naka banta bintip kibro shma ki scheme of repair kibro ko ko kya te ka chipet janga hi kyo PMMBY ke de ka scheme ka ki nang song stok chine ki long kme ki latte bas pangkene kitte push pangka JSS ke rukum jo scheme JSS ke ha ba ka day free transportation naka banta kini ki long kme kum jo ri khulung ke ba po nam karata na ni na yeng po hospital she yeng kum jo ndai ba kham kong san yang athrai ki deka MHIS chini ki khat kasman kan chini mo ka de ke ba ki bri ki na kham tip shu men chara sa thma ki bri ki ba long enthusiastic man sang ni kata lim ta ba ki ki paramrajan ki prolog kanu ka jing ne ka long ka jing yarap jang ni ka skin teng depending upon ke jing pang ba ki dan teng lai rap do lai pa waru lai rap na ke cost tikni di ke ba wala da ki bri ki la tip and ring nong kaman na kalyang jang ni na po PHC bana sub center nong kaman ban shu ba ki bri ki na kham tip shu kata ti kini di ki top 3 kan si top 3 schemes ka ba na kalyang jang ki bri ni ki la avail shi kata they also recently na kalyang jang government Meghalaya kaun ra ek scheme ki khat ka SCM SMS scheme kani ke ka chief minister save motherhood scheme balingba ni ka scheme nakalyang sarkar kakwa man penbiang lut narong sendong yak transportation kabadai berkilong kami kata kamut menta nakalyang jeng kilong kami menta lada don ki ba plasu khun ikin don ki dedicated taxis ni ki dedicated vehicles banon shai kilong kami na yeng chado ka jaga kharu kumjo om tang kata wat ikini ka jaka sa ka jeng kilani kita ka transit homes lada don kilong kami ki basa shani sepo shawar
kacaka ka baca janjar ki bakin wan sini siapa banwan sini siapa PhD ka por mabiang di shwa bakin de kita kata rikha ka jengki kila ala panjang sa kata ka we kacaka bagi kal ka transit home kila man sa du nyos ni ni adu suppose ni rukunjo mereka ba mo jengki ru pembiang lo barokhat lengba kan ke skim ya ka pat yo itu ba bon ban bon sendran iaitu long kemiru iaitu ru pembiang ya ka ba di om tang kataru ada ka transportation nak tu transit home pan syaka yang syaka ni ka PhD ni siapa sub center kali ni ka delivery point ya kataru pembiang ya ka sa om tang kataru lengba jeng ni ka skim ru mentang ki nambah ni ke skim ru wad kini ki immunization ru kini ki VHND sini ki village health days ru kunjo nak liang jang kini ka nama ka sarakar ki ik no gajing e nak menta kini ki teams ki jingi health teams jingi branch po per free ka badai ba kini ka lek kawan transportation wad ya kataru menta nak liang hi jang ka sarkar kan sepenbiang le sil lengba ka PhD in sepenbiang ya ka kali wat man lech shao len bo ya kini siaki lech po fil Ti kong la kanus na menta fila juan shimdawai na kani dispensary. Menta la san sinam naduk ba la yo ita khandung kong te naduk ba la su biang subit he kani dispensary om chule check shu hira cha hospital la yawan ya ai check up chang nei te ni yo shibun kin kiching tai ba don kani ka sab santal nei ka dawai ka rasin nam ta khlung ro biang hai nam ta chingi ba arngat yo biang hai ka dawai klan ka dawai ka shom man la upne ba wan ai check up yo ba ngi sibun mo chung mentai ladang iwan ngam jup penthut te ka te ladang iwan ngi dawai ngi yo ci sumar ngi yo ngi biang mo teng ladang mdon ngi snong hang tu badai hayeng priu ru ngam hab de chim hab lot de kispa hang ni ngi don kam to donation ngi yo sibun ki chung mentai Ti kumi long kami ba armet ke ka skim ka ba pila yo jing mentoi ba ka skim bala yo chung tai te yo ka to ka san chiar na ka bentai khlung ba khan kong te menta pata ding de khlung ba ar sibun hai chung tai ba yo la don ha snong te Ti pi tai kuning kong pi kha hang ne pi kha yeng na kha hai jing to khon ban kong menta ta ho ngala aku abuan kha nai kin ai ka chung biang chung bet ki nei sia ki baya sumar ki baya don ki ni sister ki bala bun hita ki ba yawan ya kha nai long da so isin menta ban kha ta la kwa ban kha nai hiken Ti ha ka por ba pi kha hang ne pi kan du jing e hanga simat ka biang hi namar bangalang ndalang ta kamachang kabada cencar kalang kali beta Kidukhat jong ka Ayushman Bharat Health and Wellness Center kitrai ringkat pat kishnong gi thau ka ba ai bor ki priu shimen ki long yeng long sem batru ka ai jingtem pat jingshai che kishnong gi thau halor ki kamram pat ki jingit khle na ka banta ka kot ka khya ka jong ki batru ka wanra ya ka jinge trai lang kum shi kan hon ban penyo ya ka kot ka khya ka ba biang ngayo iba ka jing man toy ka don hang ne kham tam na du arachar khat khandai na du arachar khat khandai nga iba om tang kinong song snong chong ka ne ka snong ka jongi ki marjan snong hang ne ki bikin ka ba kon thup ya ka mau biar ya ka mau persyong mau lali thadan madalang ning kom tar ki nei ki nyo pratulai ki snong ki ba babun hai kemot ba nga ai na du arachar khat khandai hadu mantale du ba sakshim ni ka kam amas sakshim ni ka kam sodar ngadon ka chingi de ka bacan bat ki nei ki staff ki badon hang ne te ka angi ngi sha yatra lang te kain ke bakicing don kam ngai ngi saja slok na kapor syakapor nadu ki asya kumta ngi saja slok ngi saja kana ngilap ye kicing dona ban ngilap ye kicing biang te kum bolong mata ngai bang ar ko cing ro mom ya kini ki staff ki badan ngai ngai kicing ro ya i sis masar te iba nang te raji da kicing don jongki hang ne bat barok ki staff ki badan hang ne ngai da kicing don jongki hang ne ai ba kicing mentoi ba kicing kala kham tam kalong ba hakini kisnam ko lalai no hakini kisnam kat ko mcik tip chunga malu mala te kane ngathrai la sedang bantai ye kane nadu la sedang ban wanra ye kane ka project ang ne ni kane ka sop sentar ne kadai nadu snam nyau phuai la ne nyau phuar kumta timut kala ya lenti sekasan phosnam ai te hapadang kata kecil lenti ngi ba kacing mentoi ke babun hakisnam ko lalai no wala ngam tip ru rai ngi kham tam hakini kisnam ke ba matang i ba kacing kala kacing mentoi upaj ba babun kham tam matang ne ki ba sukha
ngai kam kadai kawai na kita kilat kilti ke ba bon sien simit sia siong jaka begin lai cik hospital kilawan hang ne ngai ba buon mata ki ba bawan ban su kha la ne ki ba shit la ne ki ba churho ki don hang ne ha ka ne ka po ka hel sentar jongi hang ne tadai na kata kata ba katai ke dai ke jing mentoi ke ba leng ba jong ka ne ke jing don jong ka ne ngai ba ka jing mentoi kham tam ya ngi ki nong chong snong bo nong kondong kham tam ki baduk ki barang li ngai ba da ka jing sakri hok chu ki ni nong trai hang ne kum ba kalong menta ngai ba katai ke jing rap ke ba krau yo poi ba nong chong snong jong da ka jing don jong ka ne ka hel sentar chung hang ne te kata ka jing le jong phi mo shaman na ki tliwi ki ki jing ki ba phi kan do kan jing ki bai kan do don ki long yeng ki ba ki klem ko ngo ani ka to te phi balik ring rung yeng hang to ang ani ki chen so sat ki ben yangi ki kren kumno lai pucha ki kren namar ba pum ta kin mo ha ba kim snu tanat kim sung tenat je tu kucing hikai ke bangi ong mangi la da dia nang tapat langi pet ngi hikai don ki wei ki long ke me ki bangi dot labun cha ki bangi kendo ong kom nei ba ngi don kam ban ai cek tong ba yo ka bas pikir ong a ko kong sun ai dei ra ban long kom ta namar ba kor ka kot na kor ka mesim na ka kot dang kor ka mesim namar habal ayo ye ki dawai encek ki babun rukom ki la long hakamet ki sipai banyada na si bun ki cingpang bihar rukom te hang tel ayo batai beni baj da hang tep ong oh de si hai ong hang tel ki so sat ba ban batai ban pusung thoi ki long yeng don ki bang ni siwan ong ki dak ta bang seh da ban le baj hab le baj namar ba ka kam ka dawa ta ko mi to le bun sen ban le pusung tho anda suki pat kila ngau tho kila wan pat man ong ban mar te la ai don pan kala dal asem ki cing la asem ki cing sung tho ka ba biang lang to kila pen chong nong riem mot hang ta kila wan ken te kumbangi I ni menta sni rubun ki long keme ma ba ki long ki bawan te kumno pa ka bai de pa ki long pa ni ki rang ba ni ki shin rang kat ki jiwan shin dawai hang ni shin rang to po ba pang ta wan lai po ba pang ta wan re oh cing chiar ba ki long ba chanai ki long keme te ki ba pli la su tho ban ba tai ban hikai sa phang ka family planning ki la rong tang ba na ki long pa kim sha te ba de kum ta kumno pat phi pen sung tho ki pen sung tho ong ba kum ta ken ba long I para si chur kum to ken ro keme ro pa hab hikai no pat ki to ki keme ken I to I pa namar ba lo da pen sung tho ma yi ki long chan deng chan ran ba pat peding ran namar ki long pa ki dang long salia ta ki long shin ren pha hai mtre re da de thrai so ki para shin rang ban hikai kata biam long hikai mi asya yi shin rang ta deng la ren che re da ki to ki long keme ken ki ba la nak kham suk tho ki penrung pan ki long pa suki ka kam kan no ken kan le te ha ka shisngi ka numut ki nong pang mo ki shitwan chapi shani ka center ha ke shisngi te kong kham tam mata le hang ne namar bingila don UMLHP ki nong pang te la komno hapo ka lai phungot te yeki in si pan ngem dai re kong bangin ya lai hang ne ma la ka sngi namar kum mangi ki en am ngi hab le tur keleng kasnang namar sepo ki snang ngi hab len VHND plus bat ke immunization te bat hum bisit hab laj wat yiki tu ki long keme ki belong pecah hab laj wat yiki tu ki klung ki belong pecah hakor koman ai encek dari beran kuno kejing nakal yang jongka shnong to kile either two ways one ki one ra asini support sub center or directly one ra jang support PHC mo depending upon the problem ni pelada it can la ngi la solve locally hang to balang ngi la solve locally pana kaliang jo office jong jingi support jong PHC what we do is we take it up support district ni pete biki we give you in writing and so far like most of the grievances have been met with of course akajing lombri jingi dan hi balat ni hentai but whatever we can we do redress all these things. Also, point to note, Ashas also we're having monthly meetings with them. Also, they are the ground level workers, the grassroots workers. So I know exactly what is happening in every village. We have almost a total of 40 villages. But have a poka jongsha PHC. They bayap tang iwe khulung ngati.
Dayak biwi long kami long ngatip dan keno ke jingjia ru lembah dari badan ki natural calamity kumba jingjia kini kumba shudap kini kinda tayo mentabuan bolong kalong beneng kumtur sim beneng kumtur angatip bet. That's the thing. So there is a very intricate system in place. Hakaba, I know almost everything as far as health-related activities are concerned. So if Ashas have grievances, for example, maybe through maybe some problem with the incentives, or maybe some problem with the way they're being treated, or something like that. So they give it to me in writing through the AFs, the Asha facilitators, and they bring it to me during the Asha meeting, where we also discuss upon other matters such as other vertical health programs as well. I think as far as any program is concerned, I think the most important aspect is a sense of ownership. If you have a sense of ownership, lapidan kata kajing snow try, berkajing snow ba ke ba pile am kala long ba le hi ngasam, tinganget hi ba kanun ko kam kanya bchakmat. Ngatrai kani di ke ba nge persanghi banya ban include haki ulani benrung ha kajing muj perkhat jong staffs ke baham po ka jong shop PHC bagi dai bandan kata ka sense of ownership number 1 and the sense of responsibility. Now phi ka kam jingi kalong ka kam ke bangi jadi ba haman la ka kam bade ko ka kya. Now phi ka jing pang kam ju discriminate kata phi uspa ne la phi dok ne pisna ne bi ko, it doesn't matter. I see almost 100 patients every day, more than that sometimes also. So nang tuong alap kibro palong kumno kibro palong kumta kumjur kini ki staff sanga sini kindo man laksni pin kindo kibro mostly wa kindo kibro ngi kindo be kibro ki ba ki stuna me kran ki baya kindon kabdo kan ki baya thlian ni tai rei okay ka ba ngi persang hi ka bala ba ngi kilma but this is what we're doing is service, and we've always kept this motto about service to mankind is service to God. Tikatari ki ba ngi ko ban intricate. Second thing, we were always inspired by the fact we always want to be the best as far as Ganesh Sub-Center is concerned. Also, this is actually a role model. Okay, the state, it is the best sub-center, and the state, no doubts about that, but through this sub-center, Bran Hepo, Ban, replicate the model to other sub-centers, and they're doing a good job as well. If you also were to visit other sub-centers one day also, you will see that they're catching up. And other sub-centers of our sub-center of Jangi Branch recently, they also won a couple awards. Rinkat Waka, Tendroid Rukayo Commendation Award. I mean, it is, these are the 2 sub-centers. Out of I think 4, if I'm not mistaken, key sub-centers give you award day, Hapok State Day. 2 of them are only from our PHC. So this is something about we are trying to build a system where everyone is encouraged. Everyone is everyone is encouraged to do what they're doing. There's also constructive criticism, and there's always a follow-up mechanism. We sit together for one meeting, jot down plans, and then we follow it up, and then we have supervisors also who are doing the same as well. This is how we keep on doing things. We make plans, try to execute it, and then there's a follow-up. Laju lap mo ki don ki KCA ki ba pimla shuban sumar ba fiha ban refer sha ki wei pat ki center la ne ki wei hospital. Hoi bun da ngam da ong than ba ka bun re ka don mo idon ki ke sa ka ba idon i wei ilong ka me i ba kiu ba ka sini i la pun khlong ti wan check up nang ne man banai ngi la test la check re la son tanat la jo jan palat hang ne namar hang ne ka ne sub-center ha ka bangi pen kha ngi le institutional delivery pen kha khlong ka mon ti kwa palat kha ne ti la check ka sini ka bun ti la check ka BP ru ka keu ti ngi la batai ba pnik kha no sasor ha baning kong em tre namar kwa ba pen kha mangala ni kong masa ri tu enam te hanre ha ka jing hikai chungi nang la convince i satre te wala katar ngin penduk nong gi paj ba ngin penduk nong gi beneficiary ngi kor ko 108 tang sipang lawan i phai da ko 108 gi le sadu sa law mani te ki la yo jusmar te ba don bok ba itu i khlung i khlan walai ka kmi don sini janjar ban kha ki supin put no ste le emergency LSCS te hanre khlung i khlan. Basically, yes, there have been cases baki refer and nesha tairu, but the thing is most of the cases also the namakadan ka telemedicine consultation manta. This is part and parcel of the Ayushman Bharat scheme also in Italy. So what they do is basically lingba kanika
the internet mentah kala awan consult kan teleconsult pat ya ki doctors par ki badan hak ka hop apo shilong rum jo ban consult depending upon which branch it is la de ka medicine na de gynae na pediatrics kala don ki dedicated team of doctors ki ban penya kata te ki mo ki jing pen bet jing biang hakal yang ka yeng ki dawai ki tiar gitar ban le test din kini kla biang hakan ke center la biang hei na mar bakal lai ka biang ko umra mata ki la dang la yo hei te ka ching shek ka ching pe ki klung ka to ka mission ban pas ka mission ka ban le kom nok ki la don te long la biang ka nungot kong pi don ki asha kan ke snong mata tong hang nei hapo ka sop sentar rongot te long kita kin rumut long kila ya biang na mata ban ai jing arab kini ki nong snong ni snong la ya biang hei dang la ya biang te la da chia ba dang duna pat ki la pe hei na ki to ki nong tre kin kum no ban penrung biang ki asya ki nong tre ha ka to ka dong kin te ke ka kum ta mo ka jing yo jong pi la sno ka la biang ye pi pat biang re ni ka jing yo te pe to bong ngi yai trei na ka banta ka ba ngi smu dei kum ki nong yarap na ka banta ki nong snong ngi betin len tei ngi yalam na ka banta ka jing biang jing bet chong ki nong snong ka jing yo kampat kat pa biang pila judan ka jing kerpat ne ka jing pentep ai ka sarkar ba pidang don kam shu kan ngi la don hai ka jing ya kerpat na ka sarkar na ka union makin ngau sun ai mo na banta ka jing tre si tom chong ji pe banta ngi le ngi wan ngi rung ying hi kai kum no na ka banta ki long kum ngi hi kai kum no na ka banta ban pentep na ka ta VHND ting hi kai lu kum no na ki long ying ki ba kim chu ai chak ngi le sniang ngi le rung ying ka an ni ka jing kit ka bakhi na do ki NCD ki balong ya ki tau kin ki BP ki sini na ki daw ki babun ki cing kinong pang ngile rung ying ke cing ya ka bakraw na marba la trelut chano haba ka bainong klim yo la dal abiang ka bainong te thrai ya ki cing sia ka bakilong kambut ngila hi pasani bin pa bin mir manamar bilia ngila biang ke cing saw ka ba menta pa yo cing saw te pi tang bakat tar ngi dang kwa hi ban trai nak menta ki lang sa lang chong ka snong ka thau chong ki nong chong snong pi kumno pen kentu be ki be pat mo ki ba kwa ne ki ba kwa ban rung se ni ka kam ki jong pi ban kentu ki we pat talong kalong be kam ta ken ngi sung tanan na mar ngi tre na ka menta ka bha ka miat pat ka koi ka khia chong ki nong chong snong msmu tho ya ka tang hi ong ba ha ba tre si tom uble usun yang ngi ba ngi pen biang na ka menta ki nong chong snong bang bakat tar ngi kwa pat ba yi ki ching so ko ba kham biang ken ti kan nungot do ki doktor ki ne ki batre ha kan ka ki doktor tingim don doktor te haki sub center ha ka jala hi jongi borok koi kim don doktor ju bo doktor ki bo yangi menta na do ki upgrade sa health wellness center ki bo yangi ki MLHP ha ka ba ngin serve ka population mani ya ki paj ba kum ki doktor mde ya thik kum ki doktor hanrai kat bangi la ai namar bangi la lek training ya ka course ka ba hanreu banai bangin traisa ki snong te dadai bangi ngim la ban manage ngi ha ban pha noi ki ngi refer ani ngi contact ling ba teleconsultation ngi don teleconsultation ha ka bangi le da ka laptop lani ngi phone ni mo jungi badai pe doktor nong brina chongsha PSC ha ka ba kani ka sob center ka ham te kinong tray ki bangi don kalong manga arnut ki NM ta da iwe chukidar but iwe health assistant te tang kita sangot ngi pe ka population ka balong hinyo hajar praspa prangot ya unius nambo menta te ha ka jing shem ju pi kumno ka jing tibet mo ju ki doktor ba ki na sang ne ha ka por ba ki pen khai ko ni pi idan tang i nos doktor padon tana ta kada ka ni kwa ba ni sengai bha bandon ki doktor te kwa ba ka kita kan long ka ba biang ki staff te ki long ka ba biang ambang i duna ki doktor na kali aci ki ba tingi kwa ba ki ba halor kan bo ki doktor nonton ra doktor kan long ka ba sengai ka ba biang bangin lai ban le se long kan chính xem trong hát ngay cái là biang cái là bà khi đã sumar bahi untuk ngira snow biang hi
te kanu sin kong pisi kendu bi ki kong asya ngai kong asya ngai skundu untuk dan perbayaran ni laisin ne nama ngasya nya klanya kam kendu bahi ngam snowdon kam te bar banga sya nya biang ki dawai ki yum tu langawan hang ni skundu tang hang ni ke ka ba pisiam ka long ka benta mo jong kini ki kong asya kam ta ma ka bade ba ka kot ka khia ai jong ka snong pe chang ka kham biang kin kham sup lada ki don kam se ki wan ya thu yangi langi kham suk kin lai wat chung tip nai nai ki wan ya thu hi ma ki lada ngi don kam ki ru ngi phun ki kloi ban wan yarap yangi ta aso ko kham biang kin la don kum kini hila ban ya thu khan ya na ka jing siam jong pi ken chimen ke ka jing siam jong pi ka bal kham phla ba kan ka lentia jong pi kan ka kam nga ban biang ka ching ia trong nga ka bang siam ha ka ta ka ying ka bangal adiap meniak bakren cisin ong kita kibrau nga cumlin cek re i ong nga bilia ban cek re namar ha kan cek kalong kecing ya da nak benta ki khalung kum no ban yo ya kecing ko cing khia ngai nuksa ong ba la long kum kastin mikhalaya mata don ki pulit don ki sipai ban yadai kari te mata ki to ki dawai encek ki baharu kom ki la yadai ya kecing pang ki la rung hapo kami kala long kum ki sipai na kata kadau ki ko ngong ingala kita pat hadin kala smutho dala smutho palai tho kin ong ba ko i chai kon jonga unai ben encek re bat noi be encek la ya pher ong pla pat da la ya pher ba unai klung be encek i dali sim dawai tong lo doktor la chem kat ba unai uban pat encek re hapoi hostar ong na kata kadau kamut kadawai kalong kum musipai bat ki sipai hapo kari banyada na banta kari hapo kami tu klo laru kadawai la su ban job ko to ka jingpang kin ka Ayushman Bharat ka balong ka lenti ban penyo ya ka kot ka khia a kari kum balong lem hakiwe pat kiri ha ka perthai lapen wandur ha ka ta ka rukom bakandon ka jingyat bet ya renti ha ka jing ai jing sumar lingba kini ki health and wellness center ki ba ai jing sumar e da ka ba penlong ya ka jing let rung haman la ki tliwing ha ki shnong ki thau ka jing ai dawai bat lingba ka pradhan mantri jan arogya yojana ka bala ban ai ya ka jing sumar kumbayo ha ki hospital sha kumba sau phau na ki shispa ki nong shong shnong ki paduk pat pakardu te kong fidon ni ka smart kan ngadon fila jupunan kam nado bang asan te lang abiang abin asanya klan te pang perbari ta iwai sa apa trong children hospital nana peran kam ta sisin smut kan padon ra te fitip ka ka jingmentoy ka ba ki bria ki badan ni ka kat ki yo ha ngitip fila an batai ki kita jingmentoy ki ba fisio sngo mo la ha ngiyo ngitip ta mo la da don kam ban sa star mo ni don mo ki bayara ma steng mo ngi kwa ken ya kata ba ngim pat lek ken halade ngam pat sem te ngam tip hira ken long fila ji sngo pan ha yo sngo anyo sngo ki pramachan ki email jungi ba pandon kam ta ken tangai la de te kham sem la ken nya ju pidon ka smart kan ha dan fila jupundon kam ni smart kan pandon kam la ngachule hospital te dinan temne ngachule hospital ngapating na hospital tiwala kumno ngapating nong li hospital ngai na nga chim dawai tamas nong tan tai nga cham hai te ki de ki jing ka ba phi shem mo kumilong kume ba armen kicing mi keme ba armat bun hikin cing dada klem don kanika sosentah nei hap le check hospital hap lut kata kicing lut ke bai mi ile chane no kondong hap ka be kali ka ba riam dala don pa kanika sosentah nei la suwan nei sulut tong sakapor kicing mutoy pala ya la bun kin kadawai kada sin ro la biang kicing sumar ke siakinos re la biang nadang sedang hai la biang tamar ba ya ka sosentah nei mensuat kom ta mo por bat biang kan ka dispensary te ni habane chalam bali dalak bun banai dengan dan cincar mo la bun banai te mata pete dalong kumno ngila suk hangne dalong kumno dakha ne da bun banai dalong kumno hangne bita ni wan ban pandawai nangne wan check up hangne phi kama ka jing so jung phi don phi ong ki staff e mo ga so phi la biang ne ki dang don kam shu ne ban kam don shu ki staff kanya ki don kam ha ki staff te duna palat ki staff ne
perkhat ngala pet nong pang ngala subuk dak kiwan kin long keme ba armet ngala check up subuk kiwan ki ba hakajo kapor kinwan ki ba khak long hap pen khak long wala dang ni don lain ngut knar ang ta ada dang don covid vaccination ngahap le inga ko subuk ngap le no iki NM covid vaccination ngap le inga ya ka entry ha ka covid up ang ta ada ki reports ki bangi le lai kham tam ha ka ni solusi ki bon online ngap le online report ha ka banga hap le adu khaloi khat arbaje men mero ha pendap amar bun ka kam ngmla pendap te kumangitip mentabun ki asya ki dikin thai bet ma Ki thai. Kadon kam ne am baka sorkar pat bakan thung pat daki shinrang moi kani ka kam ku fi ong menek shinrang para shinrang thrai kin ya singap ma kadon kam ne am Kat kum kecing pei telong idon kam hei. Tong ba syano li tre pat. Tre re namar ba kecing tre re ki shinrang ta. Te kecing khmil te kum yi ki nong tre bat ki nong song barok ki kwa no ya ka PHC. Nang ba ki nong song kan long kecing suk bat kecing kemen na ka benda ki imlang salang. Lada menta klem don menta don tong kan ka hel an wala sentar. Kila sku biang. Andala poi hile so ka PHC kalong kecing kerku ka bakra. Ya ki nong song. Sang ka than jongi barok ko wikin. Namar kan ka jongi kalong bahap diang. Na kata kadau bangi khmil te ba ka sorkar kan penjok no ya ka PHC hang ni hapo than right ken Kacing khmil enti ti baro ai tingi khmil enti ya ka barsawan de kata kadai babhata me kan ni khmil enti ba kan ka hal santal ka jongi yang ne ba kan nang ai ka chakri ka babyang ka bapaka khamtam jo ka bor sarkar ba kan penbyang habide benta idawai desin tela dadon me kana kinong trai yang ne ki badon kata kacingkit kle Harai nagaliang cung katne katnat ka kuat ka khia apat kamla ban penbiang ta kacing don kam tolong kalong leno ai kan tengah i ku malong menta rengkat ke yaj wadadon icing duna ka hang ne hang tai ngai ba kala plus sibun ban yau snam bala no ban hakipor bala no bat menta kajing phar ka bala long kanong sukum no balai phar la bang bak kacing kelang ne sgi bamta long ya ka ban sawan ne khmil tiba kamdai ba kan ka har sental jungi kan kut tang kum ne kata kacing khmil jungi bingi dawar no sarkar ba la idon kam ne banwara sundan no da ka PHC kan na ban ngi khanya population no kini ka salkil jungi sing ne klaya hap e ngai ba ka jingyat kini ka dai tang ka hal sentar hang ne rong iba ngatharai phin sakili sektanat ba lor phin satip ta ka ai ka kam ka bakine ki staff ki don ne kila phinya chipai ba no chnong ki tip ha wat pedang cing ba buan hang ne kan pat biang ka kamera kan pat biang ka kini kitai bar khoj ngia persyang da ka cing trailang te kum molong matang iba kacing kuat lang ni syakmat kalong banang pencana susu ya kita rengkat kacing sandur lang bat kini kinong trai hang ni kum kini kinong trai badon matang ni ro trai ngangai skam war pedang ni covid kacing khi ka bacing ya terha bot pajba kacing idung kacing ternak papli ka kacing sakri babiang haduk kata ngai ba ka ha pedang kacing babun ngai ba ka wandur wandar ka kam kacang kayat bet te kala judan kajing pen snow na kani ka health center na kani ka shnong bagi don kam ken Oh yes, so nakaliang jong ka jingkit kia jong ka shnong limba ka jingilam jong solar akila summit ik memorandum ka plans all of that ka jaka ka putaru support office and I firmly believe that they will be considered ban upgrade ikani shapoka PHC which will make our work at Jongsha PHC even easier and better also to better serve the people chekni kita kani ka health and wellness center pat ki nong tree jongka kilayo ru katto ka netali ki kusnam bat ki ching penitu kerpang na katnat ka kwat ka khia na ka benta ka ching shakri ya ki nong shong shnong jong kani ka shnong ka bakin thum ya ka best performing health and wellness nurse jong usnem arajar arpo arpwe bat arajar arpwe arpuar ka best health and wellness center na ka jongsha PHC pat ki wei de ka wei ka de ka jong ka PHC ni yo ka best right sub center best health and wellness nurse ha ka ba ka right ka yo ka ta ka de ha ka por ba ka PHC ka dap arpusan snam te ka jet ni dan rotli sub center te na kini reu ni yo mi ka wei nang ta de best MLHP ha ka ta ha ka ba ngayo manga ngayo atli ka wei house nem arjar arpo arjar arway financial year ngayo best performing health MLHP but sakawai ngayo mentau snam budang sudap sian arjar arpo arjar arway arjar arpuar ha bang ngayo best MLHP
for conducting maximum deliveries in the state. Akabaw kata kabun ba na conduct shibun bah kini ki na penkhakun shibun ha kani ka subcenter jungi ha ka state borok koi te nang tade ANM jungi ru namar ngi conduct lang bon iru iyo best ANM for conducting maximum deliveries. Bat ka ba khado ka ba kham kongsan ka award ka bangiyo ka kaya kap niyo kata man tahu senam ajar arpuai ajar puar ini ki winners te hadum tang pat facilitate ini tang bangin sayo no shen te kata kadai ha ka ba ki pek nga clear agazat ek sub center na do ka jing khoi ka jing biang tiar ka jing biang register jing biang uniform ka jing trekam staff jing biang kini ki biomedical waste na dong sedang kata ngiyo ya kata baro ki pek criteria seban ngi job mangi kita ki di southly sunly ki awards ki bang la yo ando mentah. See, it is performing very well. Ego mentah. Yake baga day man achieve kam ka sub center kala has already achieved. In fact, it has done more than what is required or expected out of a sub center. So I think the next big challenge is to maybe upgrade this. Lani upgrade na ikini into maybe a PHC. Namar ba ka demand ju kibriyo ka ba pinang ai kata kidang expect and rightly so kata namar ba the feedback ka jaka sin sipo than jingi ka jongsha PHC is catering to 44,000 people. More and for the 44,000 people there's just one PHC and 6 sub-centers. Shini thanjing shini sipo thenrot kini ma prosong lani combine lang kini ka than artli there's more than almost 11,000 people baha po kajing pat jukni. So considering ya ka geography jokni ka jaka shini ka socio-economic status jong kibru shini to I feel like a PHC will rightly benefit Ekibrushini. What I feel bala dadan ka PHC shini long more services can be granted to the people shini kinalor baki ek balaki ayol batni. Kajing tu the kalong ni ba PTA but small try unique institutions the niki sub centers baki PHC namar ba yakni ka PHC lashna nak benta jong phi hi ibrio. The PTA ban yawan chakmat ban shim benta lam nak benta kini ka lam ta ka ko ikya ka jong phi namar sarkar abo ek doktor labo kini ki MLHPs ki nurse ki NMs nak benta ka jong ki hi te ke ke chik par kalong ba sobha shim khya ya ka kya khya ka jong phi namar ba kini ka met ka bang hidan ke de ka ka yeng mani jong hi langi le bhaya ka made ka ru ka ai jing bhaya phi ba ka mai ka ji ka jong phi chu shu ka ba ngai ba shini sapo ni chini sapo thang ki jingi pola langi persang na koi ka posh koi ka por pen bhai ka kalong ba ki bri ki dang long ignorant ne kim padas no tho than ne se ya kata ka jing kondor jak met ka jing ki kham tam e ko be dei ba ka jing kha khun kham tam e ka be dei ka jing sumar su ker be dei be kini ka jing le khun idang dan hi jing na te kini ke ke di ka jing tu jang ba subha kilong gi buket khia ya ka met ka phat ka jing phi subha wan jak man la dan kuno ka jing ka jing shon jing phi ka be dei ba ko khia but kham tam e long gi be le khun le subha hayang asam but long gi bakloi belet visit ki health centers ning phi la dal kanu kuno ka problem namal ai phi jing pang hi no kuno la dang yo hi na ka bakhmat but de krong ka basuk andre da phi one part shangi ha por ka bala khamdir ateng teng la ser nang jing ngam la sho ban yarap ya phi ha ka ta kur kam de ban yarap te pallo ka to ngila poisa ka bakot jong kene ka program ka jongi kumbangila yo I bangila yo snow bakane ka health and wellness center ha kane ka snong thanron kalayo shipon ki jing pani thu bat ki kusnam nakatnat ka kot ka khia jong ka sarkar ka jongi tung ini shemya kane kum ka nuksa kum no bangin trang trai khambha na ka banta ka snong ka thau bat ki nong song snong hiru barok ka wei bangin nang trai khambha na ka banta ka kot ka khia ka babha te hado bangin le shem yang bat phi ha ka wei pat ka por kuble phi baro